Hallelujah. Hallelujah. Yaroi try. Yaroi try. Ngai kuble I yapi baro ki parabangai ki lok ki jor ki baju ban ngap ya ka khobor ka tin jong blay lani ka jingwai lani ki jingwai na ka ne ka channel. Ai kuble I yapi baro ngadon ga jingai pa bi pidon na ka met ka bakot ka bakia. Tum ki breung ya inti ke ne ka jing em ngi tang ye kendo ki jing pangin stam ki babon jat ngi tip utrai u long u nong sumaru nong pen kia u jongi langi mat ke jing pang sitam wai pat ya ka jing pen kot haga ne ka jan mit menta ka don ga kubor ka bau men sem jong bleu yalam haga bangi dioban ye slok haga ne ka por menta ini pai naga tin jong play naga kita baar jong Samuel klanong ga bakat san ga dekot ka basau ka ba ong kumne banda bo nong bishari nga ha kanegari bau no breu badon ka kam lane ka kajia ulaban wan hanga nga te ngandala hok yau kane kalong kawai na kidak kabapan pau yau breu ubarha ya kaburam ka khubor ha kane ka janmit kalong ka jingrha buram ka jingrha bat ka jingkwa ka don ka jiapher kasdang na ka jingkwa bat ka poi sya ka jingrha ondala poi ha ka jingrha don gibaklet ka ka ban mi hadin ka buram ka de ka ba tenat bat ka ba bahabreu dan bon ke ba I yaka lada ka wan hinau blay u ai kata ka de ka bentahok bau breu yo ayaka bat u breu u ba yo kum ta u nangam jeliu syaka jinglong bas ngaurit wei masih kertong ula ikwa ban bam yo kedat uban lung baha hajan garyat ka bai cirkai ula persyang ban penjerong yo rendang baru telit bat ha gajing rha ka ba jorbha u klat bagi kti jong u kela sentut syariat ka ba mat kendit ula hap jran bat ula yapno sapo karyat ba kajing rha buram gade galentiyat bap penjengai yala de now blay bat bakan pen kemen ya kito kiba yo iyaka kaderu kalenti kabaya lam syakaba katmuhi ban pen bakla yo briu kaderu kalenti kaba pen poi yo briu syakajing jot kabamla asnasu kato kani kimat ke bangala ban kedau ya ka benta jong kajing ha buram ka benengkong kabakwae ban long halor ya kiwei kabakwae ban long halor ya kiwei kajing ha buram kapan mi ya kajing bisni naga donut usol habaulios ngau baki gentei ki arwai ya kajing job ma u debit benengkong Samuel kat pra kabawang kumni te usol ulabitar lep bat kani kalapan ngau si yau bat ulaong halaka donut ha u debit kila ai peuhajar te hanga kila ai tangki hajar sa ayupat bangan yo Henry tang kajunglong tang kajunglong sim hi hagane kam ubreu bakwa aban long halor yakiwei kata ula ngat hagajing raburam bat uyalam yalade dalade uyalam sya kalenti jong kajingjot kabaar kajing raburam kade kabale menle I tang ban yo ya kabatmu kabale menle I tang ban yo ya kabatmu
usol namarular ha buram palat ulale yau debit bat ula terwaban ai kurim ya laga kun hau da gabatmu ban penturi hakmat katma kenang baun yap bat ka buram kan sa hau benengkong Samuel kat pra kelenogat kat ke bar puwe ngan ai ka hau bakan long gajing riam yau bat baki tiki Filistia kan long persyayu kani kalong kajing tmur ha buram ya kaba ulatmu ban ayo debit daga kun daga bu ong ye gini kentin ngan ay kahau bakan longga jing riam yo bat bagi tiki Filistia kin long persya yo kani karukom le usol kalong ka pop kaba kraw hakamadu blay kino ki breu ki badan kaba kum kani ka jinglong ban le tang ban yo ya kabatmu kalong ka pop bat ublay onam sya da lele bat sya kata kabatmu ne kwa kanam urlong lanuru kata kadai kabainong jong kapop raha buram kanam poi sya kajing kwa lano wala ki taulat kanu ban yo ya kata kaburam kabake larha kabanta kabalai kabapen pau ba onla ban lebha wat haba ompat sedang ya ke kamban tre kata kade ka we na kidak kibapen pau ya ke nyirha buram kabapen pau ba onla ban lebha wat haba ompat sedang ya ke kamban tre udon we ubriu ubakwa ban yale election hagwe ke snong hagwe ke constituency ula wan hagaway ka nongrit bat ula ong hangta ko kilok ko kijor ko ki parari para jaj benriu lada pikwa bakane ke surang changpi kan pernai bat kan itnat daga rong ka itnat sudah tap yanga tap kabut changpi yanga te pinyoi bangan le ya ga babhatam tang ban sedang ga election ampat sedang ulalai penpau man kisnong ba unle ai nagam ta jongki kabakom kan ne kalong kadak kajing raburam bantu ya ka donut ki wei kenang bakin kersan yu kani ka jia men bangadang kena samla dang kamrit utau nong mi khmat ubalawan ya ka ban penpau ya kata kam mensim ban lebha kani kade ka jing raburam ban ring ya kibriu syabak syakabakin kersan Henry kadai tang kaktin yo klem la bantau pertai weu samla haba ulaya le persya yau debit ula ong hagi padba ya ka bangila puli mentan banda bu no sensyari nga haga degari bau nono briu badan ka kam lani ka kajia ula ban wan hanga ngan dale hok yau kane ka long ka jing kwa rha jing kwa buram ba ka jing ngau manga kamansim rha buram kum u Absalom kalong ban don hang nur hang no kaneru kade galenti sa kajing jot kum bakala jia yau Absalom namarular ha buram palat wala kot kajing ha kajing yap ka bakendit haba pet ya gunuk sau sol baru Absalom baru argut kilakut kajing ha kajing jot namar kelarha buram palat pulin ke kitab banengkong Samuel lai puwai kelenong kadekat kebasau bat kebasan bat kebahar ke Samuel kabakat pra kelenong kadekat kebakendai haduk kebakat san pin yo ipit pinchem yakin degi breu ke barha buram ke balapoi sya kajing jot kum kajing kentu ya baro
ban kwa ner ha buram kam long kalenti ka bau bleus ngobha. U Jesu man baga kmiu Jacob baru Yanis kalapan ya ki argut ki kun jongka ban don syaka man ban syaka diang u Jesu hendrau Jesu ong haka ban syong syaka man jonga bat syaka diang jonga kam long kam mon jonga ban ai hendrai tang kita ki bau pa jonga ulapan kre na kabanta jongki ban long ke bala ban kier na ka jing ra buram de tang ke ban ngam haglanti jong ka jing snauret e habala syam yo ha ka rokam komu breu ola la ret ya la de kane kalong ka banta jong ka khubor ka balang kot ha ka ne ka janbet ngakwa ban pen kan mau ye pi ki loki jor bat yala deru tongin ngam haga long kabas ngaurit bat kabal lerit bat dalele kanom bit kajing raha buram kajing raha bor kajing raha buram kajing kwa banlong halor yekiway kane kalong ka pop ka pasir kay kajing kot bat kajing gentu tongin don hagal mensim kajing ngaurit bat ka mensim kabalerit yalade hadu banda kot ka jing imna ka nega pertai utrai on karku ya ka nega khubor ka belengkot ha ka nega janmit na ka benta ka buram jongu amen bat amen